Na kabenta ki khubor baman kasni page but subscribe ya u Antor News. Kublai pi baro kini kilong ki khubor manta kasngi. Ha kasien ka badingkong ki pal ba kajala ha ki san post nam tam ba ka DGP kasien ka badingkong apo kajala mikalaya bat kala ru bandai kasien ka badingkong apo kari ba ka khli du jong katanat pulet kajala ka ple ya ka jingkhang banyak kran mar khmat bat ki riu pai ba kate kadai bantai ya ka jingya dai hapdeng katanat pulet bat ki riu pai ba ka Director General of Police DGP ka mikalaya kong ida shisha norang hagasngi palai klaple ya ka jingkhang na ka benta ki pai ba banyo jingmut ya ke jingsyam nadu kapor khatwei baji mastap hadu ar baji no phaisngi ki pai ba ka migalaya kilala ban kendu bat hakani ka singi sedang jing kendu mar khmat iki pai ba kiladon sau phongot ki riu pai ba ki belawan banya karena mar khmat bat ka DGP hapo ka office police headquarters Shillong to hakaba ningkong ai kublai pisia ki press ki baya don lang mentah kan bangi nagaliang ka jongi ngiwan nagaliang ka Meghalaya Parent Associations for the Disabled ban kendo ya i madam DGP tiga kajinga kendo jongi i kalong halor ki cases ki bangi ngi kendo ya ki disabled ba ki pulit ki long ki ba ngi shambat ki kai te ka ka ba ngi akran nang ne te ka dai ka wei ka social security bat kawai bat ka traffic security kita kidi artele ki bangi yang ni khamya stress bhabat i bat kabalai nang ta bade ka bangi akran kalong bamenta ka training jogi police kadang ya haman lagi district jong ka police training tingi ogi i balai pim pendrung yang ka subject on disability to police nang bagi police kan suatu how to handle and how to understand and to aware people with disability, especially with mental retarded people and the impairment, those who have no sound, hearing or speech problem. Many police also they are not aware there about these things. So that's what the failure arise. Mo. So for that reason, kadai ka kawai lagi te ila menjuri ngi kata, but iong ba ka training menta kaya chkmat, iong pilong ready ni ambanwan ban I subject, ban I jingkrian. Si kenta haman lagi ki jaka ni om yes ni kloy i om okay by next week ngan penkre training kata kadai ke ba ni sutana dam isim no te ya karai kalau ngingi tang terua kat ba i ila peding ni kata kadai ke jing sutana mengi ba ngirungi dan kam ken ni kanai nomor nila syam ha ka jing trikam jongi kum ki NGOs ke ba dai bat kini ka ki cases ba par ni matang ki sok thang so bang tingim yo te chanong in late wat bagi late makna recognition ngim yo kata kadi ka ba penlong yang iba ni do nong ni kelalong nang anna syu henry abang ipet menta ngi kambha uba anna u khamtep ban yo uba khlaman ti kadi kata te iru i hap hai kata iong kadai kata ka ba iru i isnotnat kan te kumno i pen sengopat ni yang ikong no uni ikong i pensongo chupi siapa ti ong ngastraten ba ngayo i kanika subject ka ba ka disability kumenta barok we ka percaya ke ya face ke challenges prepare ki kendo te lada ngi kum ki public la ne kum ka police department la ne kum ka government kam ke subdimut kim sultho ya kane kalong ka ba ya hadu kata te kata kadau penting ya kane bat ida sngo ban in shimki kan ya kane ka kam te kadang ka we ka case kepala jaha po bornihat kat pramer kementa akan dap sisnyam kat nyutrik September bagawai ke kena kebadang kat kendai snyam karta mental retarded kapila kasyang tu kan kapoi susurak kayo an accident te accident maka baka cross kali ne accident u driver ba ikata ngingim te ngimdan imla ban ai kano ba utahi u driver u yalam ya ka syapo tanat te layu taga jingmen sal te ki pulut ke alam no e kasih po PHC sa borni dan ang siyo ang ngingim la kani kala ka major ki pulut nang to kira e kasih ko hati kamjan sa ko hati te hadin ngi ki khot yang ngi ami nang nena Shillong nga bat sen gupta ni ala kanai te kila po siyo ki ok kala yam te
Ada yang kata ki ongin hap le ya ka postmortem. Ni up ya kata ka postmortem rekilong laheh. Kemyo jintip kemyo report. Hado mentas katnyo tarik September ar pusau kandap sisna muni kena. Report kemyo. Kasakut na polis. Ting ngila lait. Snitap congkang ngila polis depan. Sa polis bernihat ngilia tuduk. Kata kam pulit ngidai mengiban lek. Yang pulit kesongangi. Ya pipim dai ban kumta. Ngirungi haban sngap no habau pulit ula syuki ya kata kam. Ngirungi sngap no. Ap di bener. Tegi bahaya yang kila limi hadian lai bener. Te kata ka jing jiang ta ka jing postmortem hang ta ka balong kum no ngimtep ka balong kum to metasis nem. At least tangi report ibangin sutnat ka family ka yang ka siam ka sutnat tangkat tagai. Mata Ni pun slow. And she take up the matter yang within 2-3 days I'll let you know. She said. Ya kini lah potong bak kadi ke jimbakla jong ketana pulit hani kisnam bla dap bikin mali eko kam. Baru kan tengah dong opi mo kum tamu ki don hi ki cai wi hang no ru om ta pulit buat ka government hari ni. Buat no pai baru ke jimbakla ka don ki keren he ki keren kau ni. Tang ba ka hok te ka hok kahok kajing sisa ngimla ban like dan ngimla ban buri ya kajing sisa ngimla ban buri kan sen re ya kahok lecong bat kajing sisa minum la